Kani gadiga Parti CTV. Ka United Democratic Party kelarai ban pha da kajing ujar persya yu Chief Executive Member jong ka Sales Autonomous District Council uba pencengan NCM syaulat kejela ubanwan rilal purahid halor ka norem ba uneu CM ka KHDC syam la pensya satya yiki khandai tlikiman ki baladawa da ka UDP habakran cikino pathai kubor hadin ka jelang ka subcommittee ki MLA bat MDC jong ne ka party senior working president jong ka UDP uba bindo emlanong mulai thu ba hadin bala penbada baka UDP kan setho syau menteri badai khmi yakatnat District Council Affairs kilami penban kijing keno nakibabon da ka bakno ba imat ka UDP kadang ka jing setho jingmon bat ka seng kongres kumtau ba bindo lanong loong ba banlait na kani ka jing sa tharais new ka UDP kan sepha da ka jing ujor syau lat ka jela halor ka jing bam pensai UCM halor ki khandai tli kiman ki balapan da ka UDP ya ke ai ka bangila penbana nengkong bentho sya DCA Minister, District Council Affairs Minister, Joko Sarkar, la sim penban, la keno ba imat ke UDP ke don, jing stu jimut napok bar ke Kongres. Te ban weng kum ya kata ka jing tharai sniu, ngi laya rai, ha ka jing elang kepala dep, ba ngin thok syulat, syau governor, nama udai constitutional head. Te mentan ke parti ke bagi kenduk mentan ni ke mengelong ifi kalarai ba kabiang we will go ahead ngin tho sya ulat nak ke benta kitu ki khandai mat ya ki ba UCM PNCM ulakular dak jing tho bansa ai jubab hendrai ula phailendet ja jing kular haba u kelan bat u ong ba ngi ngila ban keli kum ke parti na ki MDC ti kumta don kam ban jubab ya gitu ki jing tho jungi syau ya ki ba u ulakular ndai ula phaidien no na kata ke jing kular rai mentan kelong ban ya chakmat ban tho syau lat Kani gadiga Parti CTV.